Kum ka dak jong ka jingkyrshan ïa ki samla pule kiba ïakhih paidbah pyrshah ïa ka jingkynnoh ba la don ka jinglait tuh ïa ki question paper jong ki eksamin paidbah kum ka NEET, JEE, NET bad kiwei pat, ka South West Khasi Hills District Congress Committee mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka program jingthang mombati ha Ïew Mawkyrwat. Ha kane ka program la sakhi ruh da ka jingwan shim bynta jong ki paidbah kynthup ïa ki samla pule, ka Khasi Student Union, Hynñiewtrep Achik National Movement, Synjuk ki Samla Shnong, ki longkmie, ki longkpa, ryngkat bad bun kiwei pat kiba la wan ban ïasnoh kti lang ban pynpaw ïa ka jingkyrshan bad jingïatylli bad ki samla pule. Shuwa ka jingthang mombati la pynlong ïa ka jingïalang ba lyngkot ba pynïaid da u President ka South West Khasi Hills District Youth Congress, u Ïengskhem Syiemlieh, bad pynbud sa ka jingkren lyngkot ka la long na u President ka South West Khasi Hills District Congress Committee, u Kynphamlin V Kharlyngdoh, uba la ban jur ïa ka jingdonkam ban pynlong ïa kum kine ki jingïalang namar ban pynïatylli haba don kino kino ki jingïakhih na ka bynta ka jingbha jong ki paidbah, khamtam ha kum kane ka por ba don ki jingïakhih jong ki samla na ka bynta ka lawei babha jong ki ha ka pule puthi. U la pynpaw ruh ba kane ka jingïakhih jong ki samla pule mynta ka la poi sha ka thong jong ka jingjop namar tang kine ki khyndiat kynta u Dharmendra Pradhan, Myntri ba peit ïa ka tnat pule puthi jong ka ri India, u la hiar shuki noh. Union Education Minister u la hiar shuki noh. Te ngi don ha kane ka por mynta ka shi bynta ka kamram ka jong ngi kum ki nong. Lane ka kiba ïohsngew ba ki sawa. Ine shi bynta lang ha kane ka jingthang mombati. Kyrpad nangta jong phi lang baroh ki paidbah ba ngi don ha kaba kum kane ka por ba ngin ym dei ban buh kano kano ka jingsngew party lane kano kano ka jingsngew jaitbynriew sngewseng, hynrei ngi don ha kane ka por mynta na ka bynta ban pynpaw ïa ka jingïatylli ba kum ki nongshong shnong jong ka ri India ngi pyrshah ïa kane kaei kaba la jia hapoh jong kane ka ri ka jong ngi lyngba jong kine khyndiat bnai kiba la dep. Ngi kyrpad nangta jong phi ki samla baroh, ki para samla, nangta ki longkmie ki longkpa kiba don ka jingsngewkhia namar kane kajuh ka issue. Ngin ïa shim bynta lang ha kane ka por mynta kum ka dak ba ngi pyrshah, lane kum ka dak ba ngi kyrshan ïa ka jingïakhih jong ki samla hangtei ha Jantar Mantar, hangtei ha nongbah Delhi. Ngi don hangne ki nongïalam ki jong ngi na ka liang jong ka District Congress Committee. Ngi don ruh kiwei pat ki rangbah, ki nongïalam seng bhalang, kiban ïa shim bynta, kiban snoh kti lang ryngkat lem bad ngi ha kane ka por mynta. Te khublei shibun ïa ka por ka jong phi. Te mynta ngan aiti ha i snoh kti lang bad ki samla kiba ïakhih ïa ka education system hapoh kane ka ri India hi baroh kawei. Ngi don hangne ryngkat bad ki longkmie, ki samla, ki rangbah kiba wan na ki party bapher bapher, na ki seng bapher bapher. Hynrei ngi la pynbeit na ka liang jong ka party Congress jong ka South West Khasi Hills District Congress. Te kane ka jingsngewkhia na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong halor ka jinglait tuh jong ki jingkylli NET, ki NEET jong CBSE bad kiwei kiwei hangne hapoh ka ri India jong ngi. Bad kumjuh ruh haba phi ïohi kylleng kylleng ba ki samla ki khynnah pule jong ngi ki don kiba la shim ïa ka jong ka jingim, kiba la siew kudlat ïa lade namar kine kiei kiei ki jingjia kiba ktah na ka bynta ïa ka lawei ka jong ki, kaba ktah ka long ka don ka frustration lane ka don kata ka jingsngewduh jingkyrmen na ka liang ka jong ki samla. Ha kaba kumba 20 ngut ïa ki khynnah pule ki la shim ïa la ka jong ka jingim na ka daw jong kane ka jinglait tuh ki exam paper. Te na ka liang ka jong ngi kane ka dei tang ka dak na ka bynta ba ngi kum ka party ryngkat bad ki paidbah jong ka district baroh kawei, jong ka dong ka thaiñ, ngi kwah ban ïasnoh kti lang. Bad kumba phi la ïohi ha ki social media bapher bapher, ha ki news bapher bapher, ba mynta ka sngi ha kane ka por janmiet dang mynne shiphang, u Minister jong ka Education, u Pradhan, u la resign ïa ka kam cabinet, ka minister ka jong u na ka kam Education Minister. Te kane ka dei ka jingjop bad kane ka dei kaba ngi hap ban ai ka burom ïa ki samla pule kiba don kylleng kylleng hapoh ka ri India na ka daw jong ka jingïakhih jong ki, bad na ka liang jong u minister ryngkat jong kane ka sorkar hapoh jong ka ri India ka la pyndem, bad na ka liang jong ki samla pule ki la ïoh ïa ka jingjop. Te kum ka dak ngi kwah ban kyrpad ïa phi ba ngin pynlong ïa ka jingthap kti lang baroh na ka bynta halor kane. Ha kajuh ka por ngi kyrpad ïa phi iwei pa iwei, ki longkmie longkpa, ki samla, khamtam eh ki khynnah pule kiba don ïa ka jingpynkhreh, ïa ka jingthmu kaba shakhmat, nga kwah ban khot ïa phi ba phin wan ban ïasnoh kti lang ryngkat bad ngi. Kam don kano kano ka jingsiew pher party, kam don ka jingsiew kano kano, hynrei ngi kwah ban khot ïa phi ba phin ïa wan ban snoh kti lang ryngkat bad ngi ha kane ka por kum ka dak, da kaba ngi ïa thang lang ïa u mombati kum ka dak ban ïa kyrshan lem, kyrshan ryngkat bad ki samla pule kiba ïakhih ïa kane ka jinglait tuh ki jingkylli bapher bapher. Bad kumjuh ruh na ka bynta kum ka dak ka jingkynmaw na ka bynta kito ki khynnah pule, ki samla pule kiba la duh ïa ka jong ka jingim na ka daw ka jingduh jingkyrmen. Te na ka liang ka jong ngi, na ka liang ka jong nga, ngam don kano kano ba ngan ai shibun ha kane ka por, hynrei nga kwah ban kyrpad ïa phi iwei pa iwei kiba don hangne ha kane ka por, ki nongwan ïew bad ki nongwan hat, ba phin ïa wan snoh kti lang da kaba ngin ïa shim ïa u mombati ba ngin ïa thang, ba ngin ïa snoh kti lang ha kane ka por. Te tang kine ki ktien, ïa khublei ïa phi iwei pa iwei. Ki longkmie longkpa, ki jingkylli ngi hap buh, ki jingkylli ngi hap ban buh ïa ki jingkylli baroh baroh ngi kum ki nongshong shnong. Balei ba ki lait ki jingkylli? Ka don ka jingong ba ka jinglait jong ki jingkylli ka lait tang na ka bynta ïa ki katto katne, tang na ka bynta ban ïoh ki nong ïa ki katto katne. Hynrei ki khynnah samla, ki khynnah pule kiba la pynlut ïa ka por ka jong ki na ka bynta ban pynkhreh ïa ki exam bapher bapher da ki snem, la shim noh bad la knieh noh ïa ka hok ka jong ki. Na kata ka daw, na ka liang jong ngi kum ka party Congress, ryngkat bad ki paidbah, ryngkat bad ki seng bhalang bapher bapher, ngi ïa snoh kti lang ha kane ka por. Kum ka dak ngin ïa snoh kti lang da kaba ngi ïa thang ïa u mombati. Khublei shibun.